Kubelajan mit ya pi wei baro ki paralog ki prabanget ki ba jupej ya kaneka jingalap online kitu ki badang supej mentara mit bat kitu ki ban sopej hadin ru ngakot sungpai pi i wei baro bahaswa begin yo sngeu ya ka kubor na ka kdin ki jong blai ka ba kumbang ala penam nemet ba ka kubor mata ka met kadai ba ka jingkhot ban mani ya u nong thau haswa begin yo sngeu ya ka jingalap umbana nong kren tungi ne pendem kili ha jing duai kopa jungi bab neng yiwan hajan jong me atrai akane ga met ngi aingu ya me atrai ba meladon rakat bat ngi lung ba kini ki hanromet nyomet mela pendap atrai dom sim bakhut to pendon kambiang atrai akane ga met ru kumjo bat long rakat bat ki parlok ki parabnge ki bapet ya kane ga jingalap online atrai hot ngidon kam ya kijing yalam lengba dok muslim bakhu jong me atrai klem kijing don rakat ke jong me nginom la ban le e ru em kumta atrai hakane por ngadwai karpang napta I nongkren I chot pastor f lan siang iban ibaju sim na kamit pendon kambiang I hakane kamit don rakat ro kerpang bat kitu ki parlok ki baju pej na kamit bat kitu ki badang pej menta kamit bat kitu ki ban sampai hadin ro kumju long rakat ro atrai kanat bat kitu ki bapang bistom ki badon haying hasem kitu ki badon pedang ki jing men long rakat bat ki atrai kanat map I ki pop ki babun ki jongi sngeu jing duai jing pat jong ha kene met amar teng ji sunga duai amen ha kene por bahaswa begin yo sngeu ya ka kubor na ka kdin ki jong blai kamat pedang dane ka thim song ka bangin yo sngeu na por kalong ngila jan saying Shate shaling kirom hari jingkula don kanong babagoy bablay usumar on the kick jat batat clear long in boy in iyala kasang jing hon ro kan roy ngila jan Shaying Ngilajan Shaying Kniting tabakala Shalupana Chay Kmikaburom Naki kedop kapernay Ngin sayo Letrusyan bat ngin om Shepting Snap angel Kiyarway Ngilajan Shaying Ngilajan Shaying Hakita Prophet Minsem Layatu Garang Baba Pulau Surot Daksaru Dajing Motor Baten Ngilaban Yoi Kenrada Mau Jasper Yin Chong Lateni Ngilajan Shaying Ngilajan Shaying Knijing tabakala Shalupana Chay Kmikaburom Nadi kedap kapernay Ngin sayo Letrungsyan bat ngin om Shepting Snap angel Kiyarway Ngilajan Shaying Ngilajan Shaying Dito siya podong bakin yogen banleng Hukum ublay kilan yu jisukingen Iktin ngin ya pencam hagi
ka jing ya ro Ngila jan shaye Ngila jan shaye Kmi jing ta bakala lupa na jai Kmi kaburo nagi kedop ka bernai Ngin sayo le trung shen bát nghiên ông xem tin Ngap angel kia roi ngila jan shaye Ngila jan shaye Ku para minya semaya ni hanta Hagarika jing sai blalat na jing ma Tupian kubor ublay baksanya hau Anda Jesu unwan pinyo lebat Nila jan shaye Nila jan shaye Kmi jing tabakala lupa na jai Kmi kaburom nagi kedap kabernai Ngin sayo le trung shen bát nghiên ông septing Ngap angel kia roi ngila jan shaye Ngila jan shaye Ngai kublai ye pi ki perlok pat ki prabngai baro kiba don hakeleng jong kari khasi berjantia kiba yai budden yakini ki kubor jong ka jingalap jong ka balang 7 Day Adventist nanong stoin ngakot sngop habiang ye pi hakani ka por bangni sngap sakobe pat ka kubor naga ktin ga jong blai bar ka kubor ka ba nginyo sngo ko malapan banada inong yalam jongi kari ka jingkhot ban mani ya ublai ubashisha bat shwa bangin ye pulai kani ka subject ngakot sngop habiang ye pi bangni wat ublai haka jingduai Kok pa jingi upah beneng hiwan ban IT hela di try hakani kapor haka jingalam ka jome ka jing im jingi bat kat bangi puli ka tin ka jome pan shai ngi atry da mensim khoj yakani ka khubor bo unya lam ngi shaka jing shisha ka tin ka jome bat try tu priang yaki jing duai jingi bat kar khui ki parlok ki jingi ki ba pei yakani ka khubor kta iki try da mensim khoj jome bakin shem ya ka jing shisha ka tin ka jome haga keteng uji sunga duai amen Larangi pek ya ka jingjia haki history ki belatho haka Bible ublay ukhot ya ki brew naka wei ka pateng menriu syaka wei pat haba ki lahap syaka jinglong ka jingim ka basniu ya larangi pek ya ka perthai haka por jong unowa kalong ka perthai ka baman hadu kata-kata bat ublay ukhmi ya ka perthai barok ka wei tu ka por ula syem madon tang wei ubriu ubayai vet bat ula khot yu uban perta baka jing penjot kan wan Nagam ta kitu ki briu ki bomngai bat ublai ulai por ki ban kala ka bamut chispa arphosnem bat kim sim la kala bala penjot iki new iru ya ka wei naki nongba ka bakrau ha ka Bible ka bala tho ha kitab ujona ka badai ka Nineveh bakani ka nongba Nineveh ka dai kadai ri gentil bat ublai ulakhot yau nong thulpa ujona ban pelai im yiki namar ka jingle baman jengki bat ka khubor ka babha kalong bakat nongba Nineveh silak arpheu ngut tam ki briu ki badon hang tu kila kala ka bamut bat kila phai sha ublai bat kila sha jingit Mentaru ublai ukhot ia ka perthai ban phai sha unong thau bat ban kala ka bamut kum balong ka khubor ka babha nagam ta ka jaj benriu kan nong ba Nineveh ba ublai ula pen im yaki bat ublai ru ukwa ban pen im ya kan ka perthai ka bala ngam jelop ha ka pop ka bala phai din na uta unong thau bat ka ne ka khubor ka long ka jingkhot jong ublai ya ka perthai ban phai biang sha unong thau unong penlong ya ka ne ka khubor ngi shem ha ka kitab ka ba khadu ka jing ai warning jong ublai ya ka perthai ha ka jing man pau ka long ka ba khat sau ngi shem ya ka ne
Kat khot ban riu bahan nyau ka tin jong blai ka ong bat ngeli i ya wepat u angel u baher ha pedeng ka beneng u badon ka gospel bom jikut ban ya thu khana ha kita ki basyong halor kata ka kendeu kane kalong ka khubor ka bom jikut ba u blai u pen im ya ka perthai ba kala don lepa kata ka plan jong ka jing pen im jong u blai ya ka perthai lada ki nget ya kane ka gospel kin yo ka jing im bom jikut na kata ka daw la khot ya ka gospel bom jikut bat lada kim ngai ya kan ka gospel ka bom jikut ka jing pen em lamba utra jisu unong thau kin mat ya kata ka jing yap seki bom jikut bat on penjot ya ki briu jong ka perthai ki bom ko ngu ya ka tin jong uta unong thau ka tin jong blai ka ong ladon uta u angel ka kentin angel hani ka wan na ka tin grik angelos ka mut unong ra khubor hatu pilajio i ni em bala lani pilajio sngeu ni em badon angel hangtai hasun beneng balaju perta berbeluji alap shani shaka jela jingi lani hak perthai hi barok kawai nyim jio sngeu dei henry ka tin jong blai ka kren hani syapang kita ki norak khubor jong blai kiba ra ya kata ka khubor jong blai haki sngi kiba khadu badon ka wei ka kenhun ka mut badon tang uwei henry ka don ha ka perthai bad u blai u khot u pen mi ya kata ka kenhun kata ka jaj ban riu ban ya lap ya ka tin ka jong blai ban pen sngeu shaki ya kata ki ba shong halor jong ka kendeu baro ban ya thu khana ban ya lap haki ya kata ka khubor ka ba Kumang yu iba u Jisu haswamu unkiu sebenang ulai ya kata ka gospel commission ya kata ka hukum ban lek yalap sya ka perthai barok kawai u Jisu u klempa ya kita ki angel da ka baher habneng henry upa ya ki briu ken ki balong mapi manga ban long ki sunran ki jong u Jisu ban khot ki briu ban penlong ki nong tong briu ka ong kumni bat ha ka kenja ban riu barok bat haka kenja ban riu bat haka jaj ka thelik bat upai lang baro bat uda ong da ka tin bajam shepting ya ublei batu ai ka buram hu nabalawan ka por ka jing bisar jong u bat tu phin mani dem ya uta ubla thau ya ka beneng bat ya ka khendeu bat ya ka duriau bat ya ki pukri kani kadai ka jing khot bek ka jong ublei ya ki briu jong ka perthai habaro kasi garu ki doli ki doyong bakin yo sngau bat bakin tip ya kene ka khubor badon unong thau badai ban phai biang sha uta unong thau nyu i ba ka perthai kala klet ya unong thau hajaka ban ngej bangilawan na ka ti jong unong thau ka perthai kala ngej menta ba ubreu ulawan na ki shri na ki tengau kani kadai ka jing syukor ka ba khrau tam ha ka perthai kum bang yu i na ka bible ngilio sngau ya ka khubor ka bala dep ba ki babun ki breu ki ngej ba ki ba yap jong ki lek sabenang on na ki la yap bar kita ki ba yap kim semla yap sisa kani kalong ka we na ki jing syukor hendreng yu i ba ki ba yap ki lek sepok khendeu bat sepok jing tep kani kadai ka jing khot jong blai ya phi bat inga bangin phai sha auto unong thau ubla thau ya ka beneng bat ya ka khendeu ubla thau ya ka duriau ya ka purkri ban mani ya uta ken unong thau kani kadai ka jing khot jong blai ya baro namar udon ublai ti ukhot yangi bangin phai sha u ka kitab Genesis kadai ka kitab ka ban nengkong tam jong ka Bible bat la tho ha ka khot ka ban nengkong kala nong ka ban nengkong ha ka ban nengkong ublai ula thau ya ka beneng bat ya ka khendeu ublai thau ya ka beneng bat ya ka khendeu niu i hani badon unong thau ubal thau ya ka ta ka beneng bat ya ka khendeu ka ba mapi manga ngisong ngisa bat ngin ya pek kumnu kani ka perthai bat kani ka khendeu kala sedang Larangi pek naga gospel kat kumuyonis kelong kaban nengkong kat khot iwe hadu lai ka ong. Ha kaban menengkong ladon uktin bar uta uktin uladon bat ublay bar uta uktin ulalong ublay. Une uladon ha kaban menengkong bat ublay. Bedau lalong ki e barok bat klem u om syem lalong ka e ru kabalalong. Kani kadai ka jingkran syapang u Jesu Kristus ba udai ma uken uta uktin nadu ka ba menengkong ubala thau ya ka beneng ya ka khendeu bat lada om dai ma u om syem la thau om syem la penlong ya ka e ru ka balalong kad khot ba khasau ko ong bat tau uktin ula kenjado ba la syem sa hapdeng jongi bat ngila khmi sha nya ka buram jo u ka buram ka bakat ka jong ubala khamar wei na ukpa ubala dap da ka jing ai bat ka jing sisa
ka Bible ka pensisa ingi ba utauk tin ubalong unong thau ulawan long do sya ka perthei beladangi pek ke episode kelong balai hot ke bakhandai ka ong ublai ubala thau yaki ai baro lengba u Chris ublai ukpa ubahabneng ulapen khamti yakabor ka jing thau yaka jing pelong dei ha utrai jisu ublawan si ka perthei udei uta uju unong thau ublawan ro ban siu spa yakita ki jing thau ki bla hap si ka pop ngini pe yaka jing pelong yaka ni ka perthei naga kitab Genesis kalanong ka ban nengkong laringi pe ha ka khot ka balai bat ka basan ba ublai ulaong tolong ke jingsai bar ke jingsai ke lalong te ublei ula khot ya ke sngi kata ke jingsai bar kata ke jingdom la khot ke met bar ke bajan met ke lalong bar ke step ru ke lalong ke wei ke sngi kani ke dei ha ke sngi kong ublei ula thau ya ke jingsai to mentang ni pe ke sngi ke bar ublei ula thau ya ula penia khlat iki ke sahit peneng bat iki hau ki bran sejrong bat ya ki jingdon jeng ki ni yo slap nang te na ka hau bar ke sngi ke balai ublei ula penlong ya ki kau ya ka kendau bat dikiri jang ka perthai bat dikir deulanong ublei ula thau ru ya ki plang ya ki ding ki sit bat dikir sentiu ha ka sngi ka balai bat ngini pe ha ka si ka basau pat Genesis iwe khat sau duk khat khandai ublei ula thau ya ki jingsai ki bat don hang tai ha sun benang ublei thau ka sngi ubnai ber ki klor bakin a jingsai ya ka ni ka perthai ka ni ka planet ka bang ni song ni sa hagasi ke basan pat ublei uthau ye ki do ki jing thau ki bedon ha ki wa bat ha ki turiau Genesis iwe arpheu hadu arphulai ngine pej pat hagasi ke bahandriu ublei ula thau ula penlong ye ki mrat jong ka rengkeu Genesis iwe arphsau arphusan bat hagasi ke bahandriu ru ublei ula thau khaddu ya ubreu Genesis iwe arphunriu arphunyeu ublei ong tung ni thau ya ubreu ha ka dur jangi kat bakom ka jing srim jangi hi kumta ublei ula thau ya ubreu ha ka dur jang uhi ha ka dur jang uken la thau ya u shinrang bar ka kanthei ula thau ya ki kane ka dei ka jing penlong ka jing thau jong ublei ya ka perthei ha ki hinriu sngi ti ublei u khot ingi man mani ya uta ken unong thau bangin pai biang sya unong thau jong ka jing pelong ka kitab Genesis na kata ka dau ublei upen kan mau ya ka perthei barok ka wei ya ka bakala klet ya uta unong thau ban mane yu kum unong thau unong pelong bat unong sispa ujong ki ni pe ba ublei ula thau ha ki hinriu sngi ya ka ni ka perthei bat ye ki barok ha ka khot ka ba live huai ka ten jong blei ka ong kala long ka ba baha ublei yo i bakalong ka babha namar ublei ula thau ya kada ka ktiba don borje u om don ka ru ka jing sneu namar ba ublei ulong ubabha ti na kata ka dau ki jing thau ki jing pelong baro ki long ki babha ni pe ha ka Genesis kelong ka baar ka khot ka menengkong ka ong kumta la pendep no ye ki bneng bat ika perthai bat ye ki kenhun ba baro jongki ublei ula pendep no ye ka jing thau ka jing pelong je u habneng bar ha khandeu tang ha ki hinriu sngi ublei ula ban thau tang da ka ba usukren bat kila long ki baro like no tang ya ubriu ba ublei ula thau yu da ka kti ki u ula thau yu na ka khandeu ka kitab sam kalong ka ba lai phulai ka khot ka ba khandai ka ong na ba ublei ula kren te kala long ula hukum te kala next camp ublei ula syukren kala long bat ula hukum ti kala next camp bat las din ya ka perthei ka bangi syong nisa kala syong halor jong ka jing jeliu jong ki ublei ula ban pelong ya ka da ka ti badan bor jong u da ka jing krau bor jong u dei ba ka sulong hi dei ba ubriu usulong hi henrei ubriu ulong na ka ti jong unong thau lada don uta unong design on don design lada don unong thau on don jing thau ha ka perthei ti kumta ublei ukhot biang yaki jing thau jung u bakin pai shu u ka Genesis ka kitab ban nengkong bar ka jing ban pau ka de ka kitab ka bakhat du ka ni ka dan ka jing de ban khot yaki briu ban pai shu ju unong thau unong penlong bar unong sispa ka Genesis ar nong khot ka bar ka balai ti ha ka bah nyau ka sngi ublei ula pendep no ya ka kam ya ka ba ula penlong bat ha ka bah nyau ka sngi ula syong sngi na ka kam jung u baro ya ka ba ula penlong
Kasni ke bah nyau kan kadai kasni ke ba ublai ula syong thaj ba ula syong sni ya ka ba ula penlong ula thau ya ka perthai ha ba ublai ula pek ya ka perthai bar ki jing thau ki ba itanat ki briu gladon ki mrat gladon ki lom ki wa gladon ki sentiu ki deng ki sit gladon bar ki jing thau ha ki bar ki mrat ki mreng gladon kala long sisa ke ba itanat bar ublai un syong thaj ha ka kasni dei ba ublai u thaj henre ublai u kan mau ya ke jing pelong ju bang ngiru ngin kan mau ba ublai udai unong thau jingi bat ngin ya syong lem bat ublai ngin ya syong thaj lem bat ublai ha ka sngi te ka bible ka ong hang ni ha ka bah nyau ka sngi ublai ula syong sngi na ka kam ju baro ya ka ba ulala penlong kat khot ka balai ka ong bat ublai ula kerku ya ka sngi ka bah nyau Blai ula kerku ya kata ke bah nyau ke sngi bat ula pen kentang khoi ya ka na ba ha ka ni ke sngi ula syong sngi na ka kam ju ubaro ya ka ba ublai ula la penlong bat thau ublai ula le lai teliki kam ha ta ke sngi ka bat kadai ke sngi syong thaj dei ba ublai upen khen ya kata ke sngi henre ublai u kerku ya ka bat ublai ula pen kentang ya ka bat ublai ula syong sngi ha kata ke sngi bahkan long ka sngi ka bakentang kadai ka sngi ka bala penkerpang badai ban long tang ka jing syong thaj bar ka jing ken mau buram ya ki jing thau ki jing penlong ki jong ublai urakhe ya ka jing penlong ju bangin ken mau bangi wan na ka ti jong uta unong thau kane kadai ka sngi ka ba ublai ula bu ya ki briu kadai ka sngi ka ba nyau ka ba khot ya ki briu ban don ka jing dai lang bat unong thau ban pania so lang bat unong thau ban don ka jing tre lang bat u khana ban don ka ta ka jing dai ka ba jan ki jing thau bat unong thau bat ublai ula pen kan mau ru ya ki Israel hadin bakila sya ring rau sya ka ri Egypt hadu saus pa lifehouse nem bat ki Israel kila don hang tu haka jing sya tem rau kim don an kim don hukum ban mani ya ublai bat kim itho syu ya ublai namar kila sya sensar hakis im ki ba baman jong ka ri Egypt haki paru jong ka Egypt bar kila klet ya ka hukum ka ba ublai ula kular kata ka jutang ka ba ula kular baru Abraham baru ublai ula khot ya Moses ban pelat ya ki Israel bar ban khot ikina ka ri ke jing lamrau bakin mi ban poi sya kri kanan ka ri jong ka jing kular bar kumta ublai ula khot iki bar ula ai haki ya kata ka sngi jong ka jing syong thaj bakin itho menta ya unong thau ya bakin jula itho menoro ublai u khot iki khnang bakin phai shu namar udai ublai ubla thau ya ki udai ublai ubla thau yangi ki breu haka parthai baro ka wai kumta ublai la ai ki ya ki jing syong thaj bar la ai ki ru ya ki hukum bar kita ki jing la niam bar ki jing mani blai jong ki kum mangi pe hak tu ka subjek ka baar la sa nar phna ya ki hukum ba ublai ai ki Israel kum ba sau jat ki hukum ki don ki jing dai hak imlang salang ka jing dai bar ki jing la niam ka jing knya jing krem bat don ka hukum ro ka ba khot iki ban don ka jing dai bar ublai bar ka jing dai prabreu bat hak ta ka we ne ki hukum ublai u khot iki bakin syong thaj bat bakin syong sngi bat shwa ba ublai un ai ki ki hukum ha Moses ro ha lom Sinai ublai ula khot iki Israel bakin itho u bat ban syong thaj bat u hak ta ka sngi ka ba nyau Hashwabun ai ki hukum ublai ula khot iki bakin syong thaj haga sngi ka bah nyau haga por ka ba ki ladon hata riklau ublai ula ong iki bakin lum ya kata ka jingbam ya ka mana jengki tang haki hinriu sngi namar baki deban trai ki jing trai jengki haki hinriu sngi haga sitayau larangi pe ya kini Exodus khanriu arphunriu ka ong Henry sngi pin lum yaka Henry ka bah nyau ka sngi ka long ka sabaton hakata pin shem a ruem hang ni lapan pau ya kata ka jing syong thaj ka badai ka sabaton bakim dai ban pen khenya ka ni ka sngi bat baki dai ban syong thaj lem bat unong thau namar ba ublai unom trai jing trai hang ta ba ublai unom pen hap jing kerku shu ublai unom pen hap shu yaki jing don kam jeki hakata ka sngi ka bah nyau ka blong ka sabaton namar ublai uklam pli shu ya kata ka jing kerku ka bah hap na beneng ka blong ka mana ba ublai sa shu iki namar ba ublai ula ai ki henreu sngi haka sngi ka ban reu bakin lum arsya e ka mana ban bakin syong thaj ban wan sya ka jing seng jong ka tabernacle haka sngi jong ka jing seng haka sabaton ka wan na tin Hebrew Shabbat ka ba mut ka jing syong thaj
ti ka sabaton ka dei ka jing song thai ya ki briu ka jong play but kim dei ban tre jing tre ha ka ni ka sngi kat khot ba pra ka ong tiu trai ula ong ha Moses slam katno pin am ko ngu ban sumar ya ki hukum bat ki adong jonga habau bleu i ki Israel ki don ki balik wat mana ha ka sngi sabaton barkim simla syam ai ha ka sngi namar ublei uklam tre jing tre su ha ka sngi bat ublei u ong ki slam katno sakat no ken pindang ile persya yanga banom ko ngu yang tagi hukum yaki adong ki bangala ai happy kum jo ublai u ong syam syapi bat sanga ki breu ki ba im ha ki sngi ki ba menta ublai u khot ingi bangin mani ya uta ujo unong thau ubla khot iki Israel udai ujo ublai manhani menta chaki bom jikut ublai jukla But ublay open kan mau yaki haka Exodus menta ublay ul ai ki ya kita ki an ki jong u haka ya day bar kini ki ship hukum Exodus arpheu nong khat wa pra bar ka haduk ka khat we ublay ong yaki kan mau ya ka sni sabaton ban rakhi kho yaka Henry sni man tre bat man le ka kam jumi baro Henry ka sni ka bah nyau ka long ka sabaton ya utrai ublay jome Kani ka sni ka bah nyau ka long ka sabaton jang ka jing song thaj ya utrai ublay jang me ublay ong kam dei ka sabaton jang ki jiu ka dei ka jang utrai ublay bat ki briu ka dei ban senge tre jing tre hak ta ka sni bat bakin song thaj bakin mani ya uta ublay unong thau jang ki Hagata ka sni men omle ka ai ka eru ka kam mami lamni ukhon jami lamni ka khon jami lamni umrau jami lamni kam rau jami lamni ka jingri jami lamni unong wei ubhapo ka phalor jami lada don ki nong wei hapedeng ki Israel ki ba wan ban trei lada don ki mrau ki ba wan ban long ki sakri jangki kita ki mrau ki nong wei ki nong trei ki taru ki de ban shom thaj lem bat ki kenrat jangki namar baka ne ka de ka sni ba ublay ula bo iki bikin syong singi banom tre jing tre su ha ta ka singi namar ka dei ka jing kan mau ya unong thau nong pelong ha ka khot ka ba khat we ong balai badai ban syong thai ha ka singi lani ban mani ya ublay na ba ha ki henriu singi utrai ublay ula thau ya ka beneng bat ka khendau ya ka duriau ro bat ya ka puk bat ya baro ki badon ha ka ula syong singi ro ha ka singi ka bah nyau namar kata utrai ula kerku ya ka sabaton bat ula pen kentang khoj ya ka ro ka neken ka singi ka ba ublay ula pen kentang na baro ki singi don ki briu ka ba perkhat ngilak ban mani blay ha ka no ka singi to tip ba om don kano ka singi ka ba kentang henry don tang ka wei ka ba ublay ula pen kentang bat dei tang kata ken ka bala ban pen im nyingi habangi ko ngu ya ka kteng ka jong blay tiga dei ka neken ka singi ka ba ublay ukhot iki briu bakin mani ya uta unong thau lada pipet ha ka jing ban pau ro ka dei ka jing khot iki jaj ban riu ha ki no ki benta jang ka per thai ban phai so unong thau ban mani uta ublay ula thau ka beneng ka khendau ha ka Exodus ro ka pen kan mau ngi ka jo ka kenten nama ki riu singi trai ublay ula thau ka beneng ka khendau bat iki duriau bar ki pukri kini ki jo ki kenten la tho ha ka kitab jing ban pau ban khot iki briu sha unong thau ula thau ya phi bat yenga larangi pai haga Genesis kalnong kaba ar kat khot kaba lai ru ngila pule kene baru blai ul kerkhui ta kasngi ke bahnyau kom ba ka tin jom blai ka ong haga Exodus ar pheu kat khot kaba khatwei ulapan ketang khoi yika ya kini kintin la yai ban kren ba blai ulai ban kren haki Israel ban ken mau yiki ba ki dei ba ki dei ki jing thau ju ban ma u dei unong thau jeng ki Naba hakan nega singi ken ublay ula syong singi naga kam jum ubaro ya kaba ula penlong bathau. Kaktin jum blay ka ong hau isya kalnong kaba sanpu pragat khot khat lai khat sao. Kong lada men paino yala ka slajat naka sabaton nakaba le yala ka jing singaw ha ka singi bakentang jonga bat men burom yaka. Klem da le yala ka jong ke lenti lam ni syam yala ka jong ka jing singaw ha lam ni kren yala ki jong ki kten on nakumta men pen singaw ha yala de ha utrai ublay u ong hani ki breu ki jong u ladangi pai yaki slajat jengi nakabale ila ki jong ka jing singaw ha hakmat jong utrai ha ka singi sabaton henre ladangi pai ban burom ya ublay ha ka ni ka singi bat kumta ka tin jong blay ka ong
kum ngilak ban pen sngew bahaya ublei hakan neken kerukom ngidon ka jingade bat unong thau kum ta nginom keren ni lagi jong ki ten ki thlej nginom keren sepang ka business jangi nginom keren sepang ki kam ki jam jangi hadangi keren ya ka ei ka ba ublei ulale nam ta jangi ban pen kraw ya ka kerteng ju bat ban ya lap ya ka khubor ka ba bha ha kan ni ka sngi ka ba ublei ula penlong ya ki briu bakin kan mau yo ladangi pej hang ni kat khot ka ba khasau ublei ong tingan pen syong kula yemi ha ki cakap ba jrong jong ka perthai ban ngan psaru yemi da ka benta ujakop ukpa jeme namar ka sentur utrai kala keren ya kane ublei udon ke jingkular nam taki Israel hne ba ublei un sabsa yaki breu ke jong uda ka benta u Jacob bar ka don ru kata ka mana hata ukhiu jong ka mana habneng ha ka sunduk ke jutang ba ublei un yai psai ki breu jong u ha kata ka perthai ke bathmai lada ki ya ki ko ngu kat kum ka tin ga jong ublei bat un pen syong kulai ki ha jaka ba jrong ka ni ka mut bangin ya syong kulai bangin ya kiu halor kilom henry ka ni kan ke jingkular ka ba theu un kiu jangi halor kata ulom jong kata ka nongba ka bathmai jong blai ha kata ka Jerusalem ka bathmai anang la poi shepnem ka jingkular ka ba ublei ai hani kalong ban ken tiu jangi kham halor la ki breu ke nyau po ke nyau ben hari ublei un sa ken tiu jangi ban yo ban sechar lem baru ha kata ka perthai ka bathmai la ngi pej na ka testament ka bathmai ya ka ba Jesus Christ ulah hikai ki breu ha ka por ka ba unang don sakni perthai Marcos kalong ka ba ar ka khot ka ba ar phuneu ek ten jumblai ka ong hani Jesus ukrani kini ten la thawi ka sabaton na ka benta ubreu om ya ubreu na ka benta ka sabaton ka ten jumblai ka ong ni la thawi ka sabaton na ka benta ubreu bat om ya ubreu na ka benta ka sabaton ka jing penlong jong ublei ya kan ni ka sngi song thaj la thau ya ka na ka banta ubreu ba ubreu udan kam ya ka ti na kata ka dau ublei uthau ya ka ompat ba kan ni ka sabaton bakan syong kulai halor ubreu lani ba ubreu un pen khen ya ni ka sngi henry la thau ya ka ba udan kam ya ka la thau ya ka syuki phi badan ka syuki hang ni la thau ya kan ni ka syuki na ka benta jong ubreu kani kedai ka syuki la thau kani ka syuki ba ubreu un syong ha kani ka syuki namar ka ne ka syuki kam dan kam yanga ngang dan kam kani ka syuki na kata ka daw ken ublei uthau ya kata ka sngi ka ba hanyo la kerkhu la penlong ya karo bakan long ka ba mento ya ubreu ba un syong sngi lembat unong thau ha kata ka sngi na kata ka daw ka ten jong blei ka ong haga jingman pau kalong ka ba khat saw ka khot ka ba henriu ba hanyau ban pen sngew ya kan ni ka khubor ha ki kinja ban riu baro bar ki jai bar ki thlej bar upai lang baro bar uda ong da katin ba jam shepting ya ublei bar ai ka buram ha u bat ban mani ya ta ublei unong thau ka beneng ka khendeu don ki bru ka ba perkhat ba ka sabaton ka dei tanam ta ki jiu Henrik la thau ya ka sabaton nagam ta uwei pa uwei ujaj ben riu kum ba ka tin jong blai ka khot ya ki breu bakin phai sha u Jesu u belong unong thau ban mani ya uju unong thau u ba om shim la pen kala ya ki an ki hukum jong u laj no iktu ki hukum jong ka jing khnya jing kriam ngila pule balasan ar pnai ki hakpor ka ba u Jesu la yap kane gare ke jingkhot jong blai ki breu ha ki ni ki si ki ba khadu ki ba klet ya unong thau u bla thau ka ta ka sngi bar bla syong thaj ha ta ka sngi kumengi ong meni ki perkhat ba ka dei tanam ta ki jiu pitim ne em ya ka bible baro ka wei ru la thau ra ki chaj ben riu jiu la da pi perkhat la dengi perkhat ba dei tanam ta ki jiu ka sabaton ka don ha ka bible testament ba testament berim la da pi perkhat ka dei tang ki jong ki jiu ngingim dan hop ban pulei ka bible namar ka jing pen im ka wan nang kong na ki jiu bar ka wan shangiru ki gentil kare ka jing i ka jong blai ka jing isna ka jong blai bala khot ingi ban long ki breu ka jong u lamba ka jing wan long breu christ ka perthai ba un khot ki breu sha u shalade bagin phai bakin mane ye u bala thau ya ka sngi ka ban nyau ka jing song thaj na ka mata jongi ki breu bangin ye song thaj lem bat unong thau ha ka jo ka sngi to ngipet menta sepang ka jing penlong ka jong blai ha ka jing penlong jong blai ublei ula thau ya ubreu haba ublei thau ya ubreu u ai ro u ya ka jing shong kurim ublei ula bu nak per eden ka jing shong kurim bat ka sabaton hatu ublei u ai ka jing shong kurim tang nam ta ki jiu
Lani ya barok ki breu ha ka perthai. Ngipet baka jing syong kurim ba barok ki breu ha ka perthai ki syong kurim. Ki thok syong kurim, ki dok li, ki dok yong, ki khasi, ki wei ki jat benriu ki thok syong kurim. Namar ba dei ublei ubala thau. Ti ublei jong ki jat benriu baro ulong ublei ujongi ublei ubla thau ya baro ki jat benriu ukhot yangi bala thau ya kata ka sabaton ka sngi ke bahan nyau na ka bata jong phi bat jonga ublei simla thau ya ka jingshong kurim tam ta ki jiu ublei simla thau ya ka sabaton tang na ta ki jiu bat ublei ukhot ya baro ki breu ha ka parthai ku mangla puli ha ka jingmat pau Barka Bible ka ong kumni ha ka Exodus ka long ka ba arpeu ka khot ka ba shipeu ka sngi ka ba nyau ka long ka sabaton ya utrai ublei jongme ka sngi ka ba nyau ka long ka sabaton ya utrai ublei jongme ublei uda ong bakan ni ka sngi ka ba nyau ka sabaton kam day ka jong ubriu kam day ka jong Seventh-day Adventist kam day ka jong ki jiu kam day jong nuru han ka day bet ka jong ublei namar uday ublei ubaai kadai ka perthai ro kadai ka ba ublei ro thau kadai ka jangu kam dai ka jangi ka khandau ka siap ka mangi syong isa ro kadai ka ba ublei ula thau ka ba ublei ula ai ti ka no kanu ka sngi ka ba ublei ula thau ka kadai hi ka ba ublei ula thau kadai ka jangu bat kerpang ublei ula penlong batang kata ka wei ka sngi kadai ban long ka jangu ka ba kerpang badai ban mani u ha ta ka sngi ya ka ba ublei ure thu ulpa bar uda ai kerteng ka Marcos ar pupra ka ong ukhonu breu ulong utrai jong ka sabaton. Ukhon jong breu ka theo ya u Jesus Christ ba udai ken ma u tau trai jong ka sabaton. Namar udai ma u ubala thau ya ka perthai ki baro. Bar udai ma u ubalong unong thau jengi. Bar udai ro ma u ubala thau ubala penlong ya ka ni ka sngi ka bahanyau. Ba baro ki breu kenyawan ban mani dem ya ublai ha ka ni ka sngi ka bahanyau. Namar ula thau ya ka nam ta uwei pa uwei ujai benreu. Ti ka sabaton ka day ka sngi jong utrai wat ju khot sngi utrai ya ka no ka sngi ka ka jingtim hakmat jong blai lada phi penlong sngi ublai ya ka no ka sngi like na ka sabaton ya ka ba ublai ula khot ublai kwa iki breu bakin khot sngi blai sngi utrai ya ka no ka sngi like na ka ne ka sngi ka ba nyeu ka ba ublai ula khot ngimla ban pentam ngimla ban penduna ka tin jong blai ka ong ya ka ne ngimla ban khot ya kanu ka briu bakala ban long ka lok jengpi baka dei tang maka ka kala ban long ka lok jengpi ya ka bala pen kentang ha ka jinga tho syong krim jengpi ha khmat u pastor ha khmat jong blai bara khmat jong ka balam subo menta u chief minister jong ka Meghalaya ban na syong kurim ya ka wei ni ki khon jong u ngan chu ai ka nuksa ngai tho ngai syong kurim bar ka khon jong u tau chief minister bat ngalai syong ngalai sa balai penia tho bakal long ka bakentang bala penkerpang bai kala bani syong tam bat nga bangaro ngala bani syong tang bat ka hatu ngala pan ni em ban ong baka nu ka nuru ka la ban long ka lok junga nagi khon jung chief minister kanom la ban long ladang le kum tang ngalong ubriu ubaklim ti kum joro ublai u ai haki briu ki jong u na baro ki nyau tli ki sngi u blai ai baka sabaton ka sngi ka bah nyau ka balong ka sngi kata ka ba u blai ula penlong ya ka ba ka dei tang banlong ka sngi jong ka jing song thaj ka sngi ban pen kerpang ka sngi ban mani ya u blai ha ka ni ka sngi lar ki breu ki lat ki sim no da ka wei pat ka sngi ban pen kala ban mani ya u blai ti kala long kain kata ka jing klim niam khmat jong blai ka jingklim ya ta unong thau na kata ka dau phi i ka nuti ka bakhrau ka jim pau ka long ka bakhat nyeu bar kita ki khon jong kata ka nuti kila mani thala ya ublai bakim simlai i tho sho ya ta ublai ka balong ya ki briu ki ba phai landet na ka sabaton ka jong blai kani galong ke jingklim ha ka jingim ka jaman sim je ki briu na kata ka dau ublai ai kini ka warning ya kini ka khubor shepi bat sanga ha kini ki sngi ka ba menta bangin itu ya tau nong thau bangila klet ya ka bangin kan mau ya kata ka sngi ka ba ublai ulapen kan mau namar bangila klet ya ka kaktin jong blai ka ong eskiel arpeu batu sumar khoi ya ki sabaton jonga batkin long ka dak hapdeng jonga bat phi nyot tip banga long utrai ublai jong phi ublai khot iki briu ong sumar ya ka sabaton jonga batkin long ka dak hapdeng jonga bat phi
balai ublei ong sumar khoi yaki sabaton haka sisnem don khat ar bnai bat hakini ki khat ar bnai don san pho ar ta yeu ublei a yangi ki breu san pho ar tli ki ta yeu haka sisnem bat haga sisnem don asan pho ar tli ki sabaton bat ublei ukwa ki breu jo uban sumar khoi yaki san pho ar tli ki sabaton haka sisnem manla usnem kiriban long kereban long ke sabaton ke bakhoi ke bagentang ke jong ublei ba ublei ukwa ki breu jo ubakin sumarika bat bakan long keng ka dak hapdeng jong ublei bat kita ki jing thau jong u bang nyo tip badai ma u keng utrai unong penlong bot nong thau jengi u jisu ubalong unong thau jengi ula long ru unong sispa jengi ha ka jo karukom hagat khot ka bakhat ar SQL arpeu namar kat nalor katang ru ngala ai ki sabaton jenga ya kaman long ka dak hapdeng jonga barki bakin nyo tip bang long utrai uba pen kentang yaki kasabaton kadang dehi ka sngi ka ba ublei upen kentang ya upai lang ju ladaki wan ban mani yu hakani ka sngi namar ka dei ka sngi ka ba ublei ulapen kentang ladaki breu ro ki wan jing yeseng ki wan man mani ya ublei hakani ka sngi komta ken ublei upen kentang yaki kasabaton hidang dei ka dak jong ka jing ia ka sngi sonde kam dei ka sngi jong ka jing ia balak man mani blei hakanu kono ka sngi namar u jisu sim lapan kela ya kanu ka sngi ban mani blei ba ublei upen kentang tang ka we ka sngi kom lapan kentang tang ya ka lok jong phi be phila bani song kom taro tang ka we ka sngi ban mani ya ublei ban song thai kani ka sabaton ka dei ka dak ka jong blei ka ban nyai ne ka ban nyai sa shadu ki bom jikut ka bom don jingkela namar ba ublei jukela nagata ka daw ngi shem ha ka kitab Isaya klonong ka ba nripon riwut khot ka ba arfu ar bat arfulai namar kum ki bneng batmai berka khendeu batmai ya ki bangan thau kin yaisa akhmat jonga ong utrai kum taru usmbai jong phi berka nam jong phi kin yaisa habneng batmai khendeu batmai ki tin jom blei ka ong ya ki ba un sathau ba usmbai jong phi ka ba mut ki khon ki ti bar kan nam jong phi ba hang taru kan nang yaisa kata ka ba ublei ula penlong ka jing penlong ka don ka jing song kurim bar ka don ka jing song thai ha ka jing penlong jong blei ka prthai ba thamai ro ki khon ki ti ki nang don ka jing song kurim jong ki brief ki nang don bat ngine pek ka khot ka ba ar phulai ka ong kumne ti kan jiaru bana uwei unai thamai hadu uwei pat bat na ka wei ka sabaton hadu ka wei pat ka do baro kanwan ban mani dem hakmat jonga ong trai baka jing ye song kha song man ha ka perthai ka batmai kan dang don ki khon ki ti jong ki brief ki dang don bar kum taru kata ka jing song thaj nadu ka jing penlong ka jong blei ru ka dang don ka long ka sabaton na ka wei kata yeu hadu ka wei pat na ka wei ka sabaton hadu ka wei pat ki brief ki jong blei kin wan ban mani dem ya ublei hakani ka sngi kam dei ka sngi ka bangin chu song sngi hayeng ka bangin sia thia sngi don ki briu ki ba perkhat ba kani ka sngi kam dei ka sngi mani blei ke dei tang ka sngi ban song thaj na jing trei henry phin pek hang ni ba ha ka beneng ba thamai ka khandeu ka ba thamai ka jing mani blei ka dang dei hi ha ka jo ka sngi ka belong ka sabaton om don jing pen kala na do testament berim hadu testament batmai namar ba ublei ulong ubom jukla phin pulei malaki lai hinriu ublei ong nga utrai ublei ngam jukla na kata ka daw om sim labam du yepi ublei jupen kelai ki ai hukum jo uta unong ai hukum jupen kela lada ublei upen kelai ka hukum jo pen i ba kampat biang pen i ba ublei dei unong thau unong penlong uba biang Hadang yu i batang ki jing kenya jing krem bar ki tu ki jing la niam ya ki bala sanar phna ka jing yap jong Chris halor ka ding phna langi pek na Lukas klong ka ba saud khot ka ba khandriu ngine pek ha ka no ga sngi u Jisu ulet jing seng ulawan ro ha ka Nazareth ha ka bala pensan penrang ba yu ti ula lek rung kum ba ula jule ha ka sngi sabaton ha ka senagog bot ula yeng joj ban pule ka dustur bar ka rukom jong Jisu kum ba ula jule na do ba menengkong na do balo penlong ik perthai ha do ha beneng bat ha do ha khendeu u Jisu ula yeng ha ta ka sngi ha ka sabaton ban pule ya ka kitab u Isaya ban puli ke ketin ke jong blei baru Jesu ulalong unong yalap ha kata ka sngi ke bahnyau kalong ka sabaton ban mentang ni pet kanu ka sngi ke badai ka sabaton larangi pet na ka webstar
dictionary kabal penmi husnem khat khandai spa khandai phuar ka ong kumni ka sngi bahan nyeu Saturday ka sngi bahan nyeu jong katayeu wat na shabar jong ka Bible ki kdeu ba ka sngi bahan nyeu ka dei ka Saturday haga tin nong way bat haktin ka singi tip ya ka kum ka sngi sajjan ki briu ki penlong ni kini kum ka sngi ban lei sajjan kam dei ka sngi ban lei sajjan hari ka dei ka sngi ban syom thaj bangin yo saj ki pop jengi habangi wan sha Jesu bangin yo saj nya ke jinglang pop jengi barok ki jankup ke jinglang jing em jengi bau Jesu un saj ki pop jengi bat un pen kentang jengi kum ba ula pen kentang ru ya kata ka sngi nio i bakalang dei ka jo ka sngi ka por bau Jesu uwan baru Jesu uwan cak pertai open i ya ke jing internet jong kani ke sngi ke bah nyeu ke sngi jong ke jing song thai ngine pek nau Matius khat ar ka tin jong blai ka ong hani u Jesu Ukraine kum ta ka bit ban le bha ha ka sngi sabaton haba ki jiu ki i ba u Jesu open khia ka sabaton haba ki i ba u Jesu ber ki senran haba ki senran u Jesu ki khek keu ha ka sngi sabaton namar ba ki thangan ki perkhat ba ki la pen khenya ka sabaton ki don sibon ki Kristan ki ba ong ba u Jesu ula pen khenya ka sabaton bai ula pen khia bai ula le ki kamba kani ka dei ka jingwa dau jong ki briu ya u Jesu lada udai unong ai hukum upen khenya kata ka hukum pen i ba dei unong thau unong ai hukum ubabiang Henry u Jesu upen i ya ka jing thmu jong ka sabaton bakan long ka jingker khu ya ki briu met bat mensim haba u Jesu wan che ka perthai kat ba ki Pharisi pat ki pen long an ha ka sngi sabaton ba bit ban khech so ba bit ban khech so keu ba bit ban nyat lenti ka jingyat ka ba jerong ha ka sngi sabaton bit ban pen khia ai ki briu ya kani ki jiu ki lale ha ka por ba don ki nongi thol pa em haswa ba ukris unwan che ka perthai kila perkhat ba yo ngin lech long rau biang seri nongwei kum sa Babylon che ki wei ki sem che ki hima nongwei tikum ta namar ba kila pen kheng sabaton ki Israel menswa ba kila menible thau kila sa ring rau che ki nongwei kila perkhat ban perkhing no ye ki an sabaton jongki ba ki breukin le su ya kan no ka kam bat bakin yo ban syong suk ha Jerusalem tikum ta kan ne ke jing hikai niam kala rung kala khlan bha ka por jengki jiu ha to ka por baru Jesu upen i ya ka jingle jengki kalong ka babakla baru Jesu upen khen ya ki an sabaton jengki jiu menta ki breu ki perkhat ba omla man sumari ka sabaton namar kalong ka ba perking henry kam dei kum ba yo i ki breu kum ba yo i ki Pharisi ba ka sabaton ka dei ban long ka sngi ka la kerkhu ka sngi jong ka jing pen ka tang khoj bar ka sngi ka la ban long ka jing kerkhu ki wei phila ban leit ban ai jing rap iki briu ha ka sngi sabaton phila ban ya rap yo briu bapang bastom phila ro ban ya rap iki briu ki bakerdu ban ai ki jing ai snub ha ki jing don kam baga sabaton ka dei ban long ka jing kerkhu nakamta ki briu ki paranong pop ki balahap lem sya ka pop bar ka jing long ka jing im ka blang ngat ha ka jing pang ka jing stom ka jing denjar ti u Jesu pen i ya ka rukom ban sumar ya ka sabaton bakan don ka jinge dei hapdeng ki para breu bakan don ka jinge dei hapdeng unong thau bar ki jing thau kan ni ken gade ka jing thmu jong u Jesu haba wan se ka perthai ban pen i kumno bangin sumar ban le ha ka sabaton bat om tang bangin supuli Bible tang bangin suwan jing seng kalabiang heringil gide ban long ro ki Kristan ki ba pen i da ka kam ya ka jinge jongi larangi pek hang ni naka habangi pek sepang ka jing yap ka jong Jesus Christ larangi pek hang ni ya ka jingyap jong Jesu ngi sem na Lukas nong ka arphulai ka khot ka ba san phu saw ru san phun riu ka ong te ka long ka sngi ka jing pen khre barkan sami ka sabaton te kita ki ken thai ru kilai wan lembat u na Galilea kilai bot na den u Jesu ngitip bau layap ha ka sngi tho ding petip ya ka sngi tho ding haden ka sngi tho ding wan sa ka sngi sanjan ba ka ne sngi ka dei ka ha ka ne ka sngi ka dei ka sngi jong ka jing pen khre ka Bible ka ong ha ka sngi ba u Jesu layap ka sngi pen khre ka dei ka sngi tho ding ya ka ba dei ban pen khre nam ta ka jing wan jong ka sabaton namar ki briu ki dei ban pen khre ya la de ban ya kendo bar u Jesu bar unong thau ban ya kendo bar u blei ha ka ta ka sngi ban pen khre ka jimut jim berkhat ka do not jingi ban ya kendo bar u Jesu ha kata ka sngi
Ti kita kin thairu kilawan hakata kesni ban pot na den habalara ya kamet jong Jisu. Bat kile khmi ya kata ka jingtep bat kumno bala bu ya kamet jong onda kila let phai pat te kile pen khre ya ke jing ubi bat ki jing ya ke jing slep. Henry haka sabaton kila syong sngi kat kum ka hukum. Onda ujisu ulayap kini ki briu kedang syong sngi haga sngi ke bahnyau kalong ke sabaton kila bu ya ujisu hapo jingtep haga sngi ke jingpen krek kalong ke sngi thoding kum ki briu kira ki ke Good Friday kane ke dei ke sngi sabaton ke haga sngi ke ba ni khot ke sngi sajjan ti ke sngi sabaton ke haba ke sngi sajjan bat ki briu ki khot ya ka hakini ki kerteng bat ke dei ke sngi ke bahnyau jong ka teu kat kum ke Bible ba uji suruh usyong thaj hapo jingtep haga sngi sabaton bat ki niki briuru ki syong thaj haga sabaton kat bakum ka shipheu hukum dei kat kum ka hukum ka batho umuse sakinim kurkom here kat kum ka hukum ka ba ubleu latho ki artli ki maulun kniep ya ki baul ai haga kti umoses ti nyu i ba ki briu hatu ka por ki ba uji su layap ki ladu jingkermen Henry ke jingkermen ke bas kem kalong kadron ke jingkermen yangi iwei pe wei namar ba uji su un sami pat hadin ba ulo syong thaj hapo jingtep haga sngi ke bahnyau kare ke sabaton tong ni pet ngilapet menta ka sngi sabaton ke dei haga sngi sajjan ti haga no ka sngi ngila ban khot ke sngi nangkong Lukas arpu sau iwei ke ong haga sngi ke ban nangkong jong ka tayau haga bakan sasai berngut kila leit sya kata ke jingtep kidara ya ki jing ubi ya ki balapan kre ki perkhat ban pen kre ban pen sle ya ka met jong Jisu ban cenrei hangta haga jingtep haga balatep yau Jisu haga sngi nangkong jong ka tayau kila wan sya kata ke jingtep bat kila lap hangta ba kata ka jingtep kala pri ranghang ba ujisu upen ken mau yaki breu jang u ba un sami pat hadin lai sngi nadu ka sngi pen kre kalong ka sngi thot ding baru syam thaj ha ka sabaton bat ondal dap lai sngi ha ka sngi kong ka tayo ujisu un sami pat no nak to ka jingtep ba ulalong uta umesia ubalayap nam ta ki pop jengi ulatep yaki pop jengi baru Jisu belong nong thau jengi ula syom thaj nadu ke jing pelong haga sngi ke bah nyau bar haba Jisu Kristus ula siuspa ya ka perthai ke bah pop ru ula hiar na ka ding phna bar ula syom thaj ru haga jo ka sngi ban pen kan mau yangi ba udai ujo unong thau ula syom thaj ha ka ni ka sngi nadu ke jing pelong hadu ke jing siuspa jo u ya ukhon benreu ki babon ki beri ke perkhat bak la pen kela la pendo pendam no ya kini ke sabaton la ngipet menta Jisu Kristus ya tho hadin ke jingyap jong u ha ka ba on sa penjot ya ke Jerusalem u ong ni ki senran ma ki Kristan u ong kumni Matius arpusau arpeu ong Henry pinduai ba kata ke jingphat yap no jompi kan omlong mentelang lemne ha ka sabaton Jisu Kristus u yai pen kan mau yangi ba ka sabaton kandang yaisa Jisu ula kiu sebneng house name life away HK barka jing penjot ya ke Jerusalem ke long house name nyeu peu kabamut asa hadin sau peus nem baki Kristan kidang yai sumar ya ka sabaton ki apostol barki senran jong Jisu kidang yai sumar barki breu jong ka perthai ki dei ban yai sumar ya ka sabaton bakim dei ban ya phet yap ban ya kit jengkit haga singi sabaton bakim dei ban mi na Jerusalem bakin ya phet seki rilom jong ka Judea haga ni ka singi namar kadang dei ka singi ke bakentang ke ba ublai un jupen ken lanu baka sabaton ka jing syong thaj ka yaisa nagam ta ukhon benri ubapop baunia syambal baunia kendo yau nong thau hagani kesni ngine pet na ki katu kan ni ki jing tho na ka testament ka bathamai habe dei bar ki apostol bar ki sinran ki syong sngi hagasni ayu ki kami apostol khat nyau iwe bat ar ki la poi haga Thessaloni ha ka baladon ke snakok jong ki jiu Tiu Paul kumba ula jule ula lejrung haki bat laisni sabaton ula pen inia haki nak jingtho. Upol ula jule jingeseng hagasni sabaton don ka senagok jongki jiu hangta. Bat ula lej hangta bania kendu bat ki jiu kadai ke jingeseng hagasni sabaton ban pen inia bat kita ki briu hangta.
haduk lai sabaton kamut lai tayo upol ulasa hangta ban pen inia na ki jingtho na marki puli ya ka ktin ublay na ka testament berim hag tu gipor ban pen inia ki syapang u Jesu Christ ba udai unong sispa na marki jiu ki kentat yu Jesu barkim priang yu kom unong pen im nong sispa jongki ngini pet ya ki jingalap ki jong pol ya ki jingkren jong ka Bible larangi pet na ki kam kelnong ka ba khalai kat saupu ar bat saupu sau ti kat ba kile mi no kile kerpat ba on ya lap haki yakini kiten hakasngi sabaton ka babot ti hakasngi ka babot kamut hakas sabaton ka babot lajan paro sisnong kile ya lang ban yo sngew ya ka ktin jong ublay haba upol ulawan ban ya lap ya ka ktin ke jong ublay hap pedeng jongki kile sngew chapang ka jingalap jong chapang u Jesu Christ ublay yap hlor ka deng phna ya ubla penyap nomor ki pop jengi kile sngew ya kani ka khubor bar kila kerpat biang ya u apostol Paul ban wan biang haka sabaton ka babot kini ki khat ar ngut ki apostol kila yai shong sngi haga sngi ke bah nyeu ka balong ka sabaton hadin ka jingi pat jong u Jesu ban haka sabaton ka babot ka Bible ka ong baro sisnong ken kilawan ban yo sngew ya ka ktin jong ublay ka sabaton kam dei tang ban shong sngi kuma ong Henry ka dei ka sngi jong ka jing yo sngew ban puli ka ktin jong ublay ban yo sngew ya ka khubor ka babha ba u Jesu u it ya phi bat inga ula ai ya ka jing im jong u halor ka ding phna haka testament ka bathmai phin puli ba phin siam ya baro ki jingalap ki jong pol ki jingkran ju hadu prabu sau teli ki jingaseng jong pol lapan long haga sngi sabaton ba om don ka jingpen kelong ka jingpen kala haga nu ka sngi ngepek na ka Bible baro kini ki khot ki tho ba ka sabaton ka de ka sngi jong ka jing song that ka sngi ba ngi de ban mani ya utau nong thau unong penlong kom badan ki briu ki banget bala pen kala sya ka sngi nong kong jong ka teu ka sngi Sunday menta ki briu ki khot sngi nengkong ya ka sngi Monday ti lada ong sngi nengkong ya ka sngi Monday hato la sem jing e ni am pin pet ha ki kalendar jong pi ki badan ha ki yeng sem jong pi ka sngi nengkong jong ka teu ka sedang baik Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday baga sngi sa jan ka de ka sngi ka bahnyau kat kum ki kalendar om sim lapan kala ti mentang ni pek katu kat ni telikit khot syapang kasngi nengkong jong katiau lapan kelani em ya kata kasngi jong ka jingsong that kasngi mani blai don prat telikit khot haka Bible haka testament ka bathmai ka bay tho ingi syapang kasngi nengkong jong katayau ti ngyo i hane ba om don kanu ka jing pen kala ya ka jing mani blai ka dei tang ki katu kat ni ki jingjia ya ki belajar bar ngyo i haka Bible ngio i ba om sim lapan kala ya ka sabaton ngio i ba om sim pen kala ya ka jingsong thaj u Jesu ulong ujo hanin bat menta siki bom jikut un yaisa bar ka sabaton kan yaisa sedu bom jikut hadu ka perthai ka bathmai namar kata kitin jong black ong Hebrew sau khandai namar kata kadang sa ka jingsong thaj ka sabaton ya upai lang ublay lara pi pule na do ka khot ka phra pin siamba ka Bible ka ong ba siam la ai ki hadin chapang kata ka wei pat ka sngi ti la da u Jesu Christ ula ai da ka wei pat ka sngi un jin da la kren chapang kata ka wei pat ti namar kata kadang sa ken hado menta ka jing song thai ya upai lang jong ublei baro Tengyo i ya ka jing pensisa na ka Bible baka sabaton ka day tang maka ka sngi jang ka jing song thaj ban mani ya ublay ubakraw ban mani ta unong thau pai sha u Jesu ban ai ya ka jing em jang pi mani ya ublay hagani ka sngi jeman pau kolong ka bakhat saw khot ka bakhat ar ka ong hang ne ka don ka jinge sha jong kita ki rik hoj kita ki basumar ki hukum ublay ban ka jingai u Jesu hagi sni ki bakhat do wala ka perthai kalap lendet ya ublay Henry don ki briu ki jong blay kita ki bakhot ki riu khoj baki yaisa hapdeng ki jinge ki jing jar hapdeng ki jingsa kran ben baki yai sumar ye ki hukum ublay bat ya ka jingai u Jesu kan ni kan ka dei ka jingai ka baki don bat u Jesu ngimla bandon ki wei pat ki jingai Henry tang ka wei ki jingai ka ba ublay upriang da ka ba sumar ye ki hukum jong blay bat nget ha kata ka sngi ka ba ublay ulabo yang i bangin song sngi kumta ngindon ka jinge dei ka ba jan bar ublay ngidon ka jinge jong u Jesu
ka jing song thai ka jing song sngi ha ka sngi Sunday kam dei ka jingai jong u Jisu ka dei ka jingai jong ki briu ki ba pen kala kom ba pen kala u kan ya ka jing ai ngo ya ka jing kenya bat u blai sem la priang ya ka jing kenya jong kan namar u ai de ka jing sngo biang ka jong u kum briu handai u Abel ula nget ya ka tin jong blai ban ai de ulang brot ya ka jing kenya bat u blai ula priang ya ka ta nget ya ka tin jong blai bat on pen im nya phi priang ya ka jing kran ka tin jong blai bat on pen scam nya phi namar ni don ka tin jong blai bat tang ka jingai jong Jisu kala ban pen im ya phi bat yanga na kata kada uji suong ha ujonis khat sau khat san lada phi it yanga sumar yaki hukum janga kane kade ke jingkran jong Jisu sya ki briu kala perkhat bala pen khen yaki hukum bala pen ru pendam yaka sabaton handai uji suong lada phi it yanga sumar ken yaki hukum janga ba phinom ya tu ba phinom ya klim ba phinom ya penyap ba phinom ya ikwa eka jangki wei ba phinya kwa raha eka ya ka ek bamdai ke jangpi ba phinom ya mni bele thau ba phin om ya kren thala kerteng trai blai ba phin om ya thau ki dur blai thau baru blai ong kan mau ika sabaton barang ki khoi ika lada phi it yanga uji suong sumar ken ya kita ki hukum ke baula ai hangi si pautali ladon ka wei ka briu ha ka por ba uji su uwan sa ka perthai kadai ka briu ka ba klim bat la syam ka ha ka por ba ka dang klim ki Pharisi ba ki noy lam jang nem jiu klawan ra ka ha khmat jong Jisu bat la pen yang ka hang tu bat kila rai balan themau ya Jisu bat ka ni ka briu lara Jisu ukren bakala ki noy lam jang nem jiu ki ong ba pet ka ni ka briu kala klim ne lap ka ha ka por ba ka le ka ba klim kat kum ka hukum jong Moses ka ni ka briu ka dai ban yap me ong kumno ngire balan themau no eka paru Jisu sem kran ai hang nei kini ki Pharisi bat ki Sadusi ki wa daw ya Jisu lada Jisu ong bakat kum ka hukum Moses kadai ban nyap berkat kum ka hukum jong blai bat ka ong men ong penyap berkin wa daw ya Jisu hang nei bak khnang bakila ban len themau ya Jisu bat ya kani ka breu ban pen kun nia ya Jisu baru Jisu hangta fitim em ulale kumnoi kani ka breu hangta Jisu ula tho ha ka khendeu bar ula tho ai ki pop jang ki breu kitu ki bakila le baru Jisu ong yaki lada uno na pleng jang phi ubam dan pop to ai ba uta ulen themau nengkong kani ka breu kini ki breu baro kile phetno Jisu anda ulai yang nang ta na ka badem ban tho hangta ye i uwei ro na pedeng kita balan themau kini ya kani ka breu kala ap stang ban hap no ki mau hakli jangka bakin ka wang bakin them ya ka hari pitim em Jisu ong kum noi kani ka breu khat bakhat we ka ti kale thu om don atrai Jisu la ong ti haka ngaru ngam penrem nya phatu khele bat wat le pop shu ka pop ka dai ka jing pen khen hukum kani ka breu kala dai ban yap bakala pen khen hukum ma phi manga ngila pen kenya ka hukum jomblai ngila pen kenya ka sabaton hanrai menta philio sneu shapang kani ka jingkhot jomblai Jisu ang lar phio sneu menta to khi bat tu wat le pop shu philio sneu menta sumar ki hukum jomblai bat wat le pop shu kamut wat pen khen hukum shu lat Jisu uklam ong ya kani ka breu to khi bat le pop shu namar ka pop ka dai ka jing pen khen hukum nang kong yani slai sao Jisu ong ika baku to khelai bat wat le pop shu ba un ong ika bakan sumar ki hukum jong blai bakam dei ban klim shu nang nei shakmat Jisu ru ukren se phi sanga bat haba phi sneu yakani sumar no yaki hukum jong blai namar Jisu unam la ban pen im yaki breu lada ki yai le pop ban pen khen ya kata ka hukum ka jong ya ka hukum ka basau ka balong kan mau ban ki khoi ya kata ka sngi ka ba ublai ula thau ula penlong ban long ka sngi song thai Jisu yai pen kan mau ki breu badai tang kani ka sngi ka bala ban long ka sngi ka ba ublai bar ka beneng ki recommend ki breu bikin song thai ha ka perthai kitu ki ba perkhat ba ka sabaton ba ka sabaton la penduk pendam belai hikai phi ki nong yalam bar ki kimi ki pa bar ki rang ba balang ki temen bersan ki pastor ban menta phi sneu tho ba kadang sa kata ka sabaton ka jingsong thai ya upai lang jong blai ya phi iwai pa iwai baro hatu phi kloi ni em ban pediang ya kan ni ka jing hikai na kten jong blai Jisu khot ye phi
tu wat le pop show tu pen khen show ya ka hukum ke jong u namar unu ba ye pen khen ya ka hukum jong blai umla menlong unong song snong jong ka beneng ka batmai ke khendeu ka batmai namar tang ki briu ki ba ko ngo iki an snong ki an jong ka ki hima ki bala menlong ki nong song snong ki bapura perkhat pi ha beneng hatu ngin pen khen sabaton ngin ya le kat mangimon namar habneng don tang ka we ka jing mani blai tang kita ki badon ka jingai jong jisu ban sumar ki hukum jong u bat ki ba rakhi ya ka sni ka bakentang ka jong u kitu na preng jengi ki batip ba ka sabton ka dai ka sni ka bahnyau bat ki bam simlar ki kho ya ka ne ka sni u jisu u khot ya phi bat ya nga ka ni ka por ba phin pdiang ya ka ni ka jing khot ka jong u ba phin sumar ya ka ha ka jing im jopi namar ujisu unam pen kesan ya utau unong sngew ya ka ketin ke jong blai hare ujisu pen kesan ya utau unong le bar unong ko ngu ya ka ketin ke jong blai kani galong ka jingkhat jong blai shapi bar singa iwe pe we uta ubran ki skor ban sngew to un sngew ba mensim ba khoi u blai u ya kren happy bar hanga namar ka jingkhat jong blai kalong ki breu bakin thai sha ujisu bar kan nungut na preng jingi ki ba ong trai nga priang ya kani ke jing ka kani por kam dei ke jing kai briu kam dei ke jing kai junga kade ke jing kai junga ketin jong blai namar nge i bo soitan wi le persya no do dam neng bar u ya le persya ke do no jing ki briu ban kan tai ya kani ke sngi namar u soitan utip bagi briu ki ba sumari ka sabton bar ki ba priang ya ujisu ka jing im jaki ki dei tang kita ken ki briu ki ban lech sabne ujisu kloi ban ai ka jing im nak ta jong phi bat jonga pun ya ban ka ding phna khana ma phila ban sumar ya ka hukum jong blai ujisu i je phi ta ka jing i ka bom jukut baru ai ka jing im ju khnang bangila ban wan si ujisu khot yangi hanik por kanungun apreng jingi ki bong try apriang ni khubor ngengek ba ujisu ulong try jong ka sabaton ngaro nganlong unong sumar ya ka sabaton ka jong try tong ni dwai ngai ngo emi try be mikren singi lembakan ni khubor hakani por try tu ta not jong ki briu ki jong mi ki bio singawe kani ka khubor dan na pedang jeki ke bele persya ya ka mon ka jom mi atrai nitip ka jingyap ka bakhat do kanwan atrai ring dwai ba men kta iktu ki briu ba men pen kelai ka jingmut jing perkhat jengki pat pen thamai ka jing im jeki atrai habaki singaw kini ka khubor bakin om yele persya syo ime naman milong unong thau unong pelong ujongi ban mila ro ban pendu ya ka jing im jong uta unong yele persya mila ban pendu ya ka jing im jengi atrai ni dwai ban yati yele de shame baka donut jingi kan singew barkan priang ya kan ka khubor try tu jubab bat singew jing dwa jingi ha ka teng uji sungi pan amen khublai ya phi ki parlok ngangej bom sim khoi lakta ya phi lengba kan khubor le se kan long ka khubor ka ba thamai ya phi le ne ka la ban long ka khubor ka ba phla ya phi henry kan ni om chamla kren na ka jing start ka jong breu rai ka dei ka jing kren lengba da sim ba khoi na ka ten ka jong blai nga khot sung pha biang ya phi parlok pat prabange saka met ka bala shai ka met ka ba khandai ka subject nam ta ka la shai ka met ka dei balai mi sibun ki balang ha kana prathai balai ba mi sibun ki balang ha kana prathai khublai sibun thia sup ngin sai siam biang la shai ka met